Menteri Ketenatsin Adi Gejala Ba Sos Nesotun hakan riutrik unaitung ula pelong ye gejingelang bekerpang haber nihat banwa ikilat kelenti ban penduna ye kejing jabok kal air kabla ketajur ye kipai ba nong shong shnong keni kathan. Hakini kejingelang kabla long ha MEECL inspection bangalo bernihat la shimenta do chairman Kamegla State Pollution Control Board R Naina Malai, Deputy Commissioner Karibhoy Abhishek Saini, Superintendent of Police Giri Prasad, ke officer na katanat PWD MIDC, kinomi khmat na kemiglai industry, bekentup ikidukot kesenjuk kirang bashnong bak kinong ilam shnong kathan bernihat. Hakini kejingelang kemiglai State Pollution Control Board bat kikar khana kila penyeng saki daga slide presentation ban peni halor kejinghiar kejing jabo bernihat bat kilat kilinti kibayakun ban pendunai kejing jabo kal air. Lepen pauru bagi don kikin hun media ki bepersang ban yalam bakla baka bernihat kedi kejaka ke bejebok tam kal air klem dawat ikjing shisha. La ailat ru ikinong ilam shnong bikin pen pau ikjing air na kejing jebok kal air ke bemi ni kikar khana. Kimat bala pen pau kedi kejing syak ta ki pai ba ha ka koi ke kiak babon ki yo jing pang cancer bat TB kejing mi kal air bas ma utung. Kila kerpat bandon dekat Regional Office Kamegla State Pollution Control Board apa nihat kena bikin lak ban pej bat thau ya kejing jabok jongkal air man ke kenta bat man ke sengi. Bat ban wat banyak ru na kini ki karkhana ki pelat ya kal air iutung syasahid bening. Ha kejing keren ha kini kejing elang ubak sostene sotun uloong. Kejing temu juga ni kelumpung kalong ban wat iki daw tenrai jong kejing jabok kal air ring mensim ha kini kathan bat ban syem iki daw tenrai nang nu kini kejing jabok kal air ring mensim kami ha kini kathan kabala kata ya ka kwet ka khia ki pai ba ula penkut kumbagalong hi ka bernihat kam datang mentah kesin ba kami haka list nam ta ka kumka jing ka snong ba jaklia tam bada mentah singi don ngasoban apan pau je bling don lang I chairman jong ka pollution control board idon lang nakaliang ki scientist nakang idon liang nakaliang jong ki industry association ki balai don lang nangka nakaliang ka ki member nakaliang ki jong ka pollution control board baro nangta kumjuru naki nakai MIDC nangta ki nakaliang ki line department ki pair ki bedon lang ka kapor nangta khamtam ki sunjuk kirang ba snong ki ba don hani hapo jong ka bonihat area layo banyak keren hagbede bat ka jinge hagbede bat ke jing jakhlia ki bami na kini ki industry sebaro bat kladon ki presentation ki ba na kaliang ka industries na kaliang ka pollution control board kladon ka presentation haba maki kladap ban batai langi baro bat hakni ke jing keren kilami bun sibun ki jing penpau na kaliang ki rangba snong Cibun ki jing penpau na kaliang ki baro ki bayadon mentalang hakan ngesengi kamtam hagbede bat ka jing jaklia ki issues bami ka jing penpau glong ba hagbede bat ka kot ka khia ka ba ta ka ki nongsong snong jong ka banihat hi baro koi bat kumjuru kilami ru ki jing kren hagbede bat ka kirai ki ba mangi layo banya kerpat bani kren nang taban yak industri sebaro ba ki jaklia baro kimdei ban village wa direct but kumjuru hagbede bat ka jingsma jong ka tedem ka bami nakano ka factory ngimtip enai ilabu ya ka jingkarpat syaka pollution control board bakindan ya ka purpose study ban check nakano ka jingsma kawan but ya ka jingta hagbede bat kane ka jingsma ka ba mi nakini ki industries bat kumjuru ladon kataka nakaliang ka Meghalaya pollution control board ilabu iru ka committee ringkat bat ki rangba snong nagamenta kumno ban nangla susu ban monitor hakbide bat ka jing jaklia ka bami nakini ki factory bat mila donru ka jing kerpat ya ki industries baro ba ki haban follow ya ki rules jong ka Meghalaya pollution control board nangta kladon ru kataka jingmut bat karai hakaba ki nuki rangba snong lane ki rupat ba ki basa hakani ka area kila ban shondur kila ban pa ikidur ka complain saka Meghalaya State Pollution Control Board lada badon kino ka jing jaklia ka bami nakini ki factory ki badon hapo jong kene ka area boniat hibro koi
Jing dawa kibede bat ka regional office nam ta ban check la ya ka pollution hane ko banihat ka jing karpat hi kalong la kamslem ban nginge scam ba nakeleng ka sarkar ka ba ngia don lang I kanmen scam ba kini ka office isala ban bu khnang ba kan la ban monitor khamba ringkat ke jingdon lang ke staff na ko poshak por na kamta hagbide ba kenika jingmi eki tlem jeklia ke pa ha ba po jong kenika area ke jungi ban ngalabu ru ke jingkarpat hagbide bat ka na ka pollution bat ngi ngan sebu ru ya ka jingtho sa honorable chief minister ban don kata ka joint meeting lane kata ka inspection hakba inyo bane kren lang bat ka kaleng ka Assam side nomor ba ki industry si habon hat kamde tang haka area jong kami khilia industry si kidon cha Assam re kidon bun bangi kidon ki red kidon ki orange category ki bakla bu hakita ki category hakaba ngili ba kidon sibun hagiweru ki jaka ki ba ki industries ki penmi ya kini kitrem jaklia tengi bu eka ngasebu ya ki jingtho ban karpa honorable chief minister ban shimban ban khot bade ki counterpart Assam nang ta ban check ekinika jingpenmi yakin industries ya ki trem ki baja khlia khnang ba kanong ka jingeta ya ki pa nyong shong snong namar ba ke area ka bonihat area hi habangi pe kam dai tang ha na ke amdai tang ha ni ke area industries ke hindai baro sedu nane na bonihat sedu sa khana prangin I ba ki industries ki badon boot site jongka ni ke industry border kidon ni ki industries ki ba la ban kta ya ka koi ka kya ka ba ki pai ba ki nong shong kidon ha ki ni area